Ka Khasi Student Union Eastern Border Area menta ka sengi kar punyo terik naiwing hapo ka jinglam yung samla banjob maring President ka KSU Eastern Border Area lam bagi dekat kilale banyak kendo ya ka DMHO ka Riboy District halal ka nongrim ka jingklat no iwei hybrid na ka than boy rembong ka blami ru ka jingkno na gi bayeng jong ka te ka hybrid ba ka jingklat ka dei na ka jing sumar bakla na ka CSC boy rembong Kuman syupat gemau, hybrid balak hat no haka at pawai tarik na ibeng arjal pesau Nazaret Hospital, Shillong ide balak syak sumar shwa haka CHC Bairembong hadin pat yaini kena lapin kit no Nazaret Hospital Shillong hadin bagi doktor ka CHC Bairembong kila syam baga jingpang ka kelung kala banjur bha hak jingstem ka blalong ban syam jing kata banduna bandring musim Lo angru bakani kadai balak batai naga kes istri limba ka doktor in charge ketika CC. Wala nakaliang ki doktor ki persyang ban ai ki jing semar ma bahadam hande ki jingpang kala job klem ka jing yo ya ki jing koj bat nakaliang ki bahiyeng kani ki hybrid kila kuno ba jing baklahi kadai naga jing semar bakla naga CC Bairembong. Haba krench kilap thai kubo na kaliang samla banjab maring President ka KSU Eastern Border Area ulong bana kaliang ka sengla dawa ya ka DMHO bakin pelong ya ka jing tokit halor ka te jingja bana kaliang ka sengla dawaru baki dei ban persyai pai ba ka ai ka bami na ka jing tokit usamla banjab maring ulong ru baki pai ba menta gidan ya ka jing syaptiang ban pha sumar syaki hospital sarkar Bala kentur ya ka DMHO ban penmi klo ya ka jing tokit halor ka te jing khlat no ka hybrid kana baki pai ba kindan ka jing syania ya ka jaka ajing sumar sarkar Khasi Student Union, not Khasel, Western Border Area. Khasi Student ko bahap na po natin po Eastern Riboy, iwan ban kundu mentagasni, ya DMHO, badai Dr. Kardoy ang ko nung po. Habidai bat ka jingja ko ba lang suja sian ha gini gisni balaleg no. Ha ko ba iwe kelung ibadang arsnem karta klat no bat kudun ka jing keno bakade nagadao jong ka jing ai ka injection hante ko Bairembong CC tena ji ka seng iwan ni ban kendo di micho ban lang jingi iwan ban dawa ban bikin penlong da kata ke inquiry lane ke jing tokit haji kendo badi di micho iwang ba satang ka tu kenepor ki la jandap ya kata ke jing tokit lane ke inquiry ban lang jingi kwa ba nakaliang jong ki board niya jong ka hospital ban nakaliang jong ka health department hi bikin pensai syok pajba ke baja ke ba kami nakata ka jing tokit ke jungki bak nakaliang jungi kumba nilong menta ki pajba ki babun ki ba niya kendu ki don ya ka jisir ni jingking banlet cha ki hospital lada ki king banlet cha ki hospital sarkar kalong pat ka be iki banlet cheki hospital private namar ba ka jisiu kalong baram kela da upat ba unjungai na ka jing sumar kalong ke ke bamsau tengliang jungi ila tentu ya dia mecho ba in penmi kloi kat bala ya kata ka jing tokit nang bentip kalong sisa kumno bat kami kumno ban yo biang sa sen pan ya ka jing ka jing shania na kaliang jumpat ba banwan syarika jing sumar bat nagleang jing sengru ngade ban kendu ya kini ki longying ki ba lamat ini ja ka basungsi ban kendu ru ya ki doktor ku sni ha ngade ban lej ban kendu apo Bairembong CC ngilai kendu ya doktor in charge ni badai doktor sama ngilai kendu ru ya doktor Mumin ni badon ha ku sni baja di mai iba sumar itu ka yaitu ikna ibadang arsnem kata ke nagaliang jingi ni shania ha ka jing tokit ke ba nagaliang jong ka DHS kila yak chakman bad ni kerman skam ba ka jing tokit kan deploy bad ba ngintip ni syai kalung kumno bad kerja kumno bad ba ngila pat ban penha ba ni dawa ba kenai pat ka jing sumar ko ba ni shakman bad ba kum kini jingja kim de shu banja la ha ka te ka CC la ni hagdu no ki chika sumar jo sarkar